Sa shisien, ki para bad ki bangeit kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, nga pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei jong kane ka por sha kane ka jingshakri bad ka jingmane ka jingïaroh jong ngi ïa U Blei, bad kane ka por kumjuh ïa kaba ngin ïa shahshkor bad ïa kaba ngin sngap ïa ka khubor ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba don bor ka jong U Trai jong ngi, ba u long U Jisu Khrist. Ka khubor ha kane ka por kaba ngin ïa shahshkor bad ïa kaba ngin sngap, kata ka dei ïa kaba U Blei u la ai ha ngi bad ïa kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi, ngi ïoh ruh kumjuh. Kane ka dei ka jingai ka jong U Blei, kane ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ïa kaba U Blei u ïeit ïa nga, ïa kaba U Blei u ïeit ïa phi, U Blei u isynei ïa ngi, u ai ïa ngi kane. Kane ka dei kaei? Ka Baibl. Ka Baibl ka dei kaei? Ka ktien ka jong U Blei. Ka dei ka ktien ba mih na U Blei. Bad kane ka ktien ka dei ka jingmaham ïa nga, ka jingmaham ïa phi. Kane ka dei ka ktien kaba U Blei u kren ïa nga, kaba U Blei u kren ïa phi. Kane ka ktien jong U Blei ka kren ïa ngi ki bangeit, ka kren ïa ngi kiba pdiang ïa ka, ka kren ïa ngi kiba ïeit ïa ka. To ngin ïa pule ha kane ka por ka mynta. Ka khubor ha kane ka por mynta ka dei na ka Gospel jong u Ïoannis, 8 lynnong, dkhot kaba 47. Ki kyntien kiba ong kumne: Jar uba long na U Blei u shahshkor ïa ki ktien jong U Blei. Namar kata keiñ phi phim shahshkor naba phim long na U Blei. Kine ki kyntien bad kine ki ktien ha kane ka dkhot kaba ngi lap, kane ka dei ka jingkren jong U Blei. La kren da U Trai jong ngi, la kren da U Blei jong ngi, la kren da U Jisu ïa nga ïa phi. U Jisu ong ïa ngi ha kane ka por kaba kynta. Kine ki kyntien ong kumne, sngap: Jar uba long na U Blei u shahshkor ïa ki ktien jong U Blei. To ngin ïa phai sha lade. To ngin ïeit ïa lade. Bad ngin kylli lade ruh, ngi long na ei? Ngi lap na ka Baibl, ngi lap na ka ktien jong U Blei, ngi dei ka jingpynlong ki jong U Blei. Ngi dei ka jingthaw kiba kordor jong U Blei. Bad la pyrsad mynsiem ïa ngi ruh da U Blei. Shisha ngi tip, la pynlong ïa nga kumne kaba nga long, la pynlong ïa phi kumne ba phi long, da U Blei. Phi long na U Blei, ngi long na U Blei. Dei te ka daw lada ngi sngewthuh ha kane ka por kaba kynta, lada phi sngewthuh ha kane ka por kaba kynta ba phi long na U Blei, kaba ngi long na U Blei, U Blei u ai ngi ki shkor ban ïohsngew ïa kata ka ktien ka jong u. Namar ka ktien jong U Blei ka long kaba shisha, namar ka jingkren ka jong U Blei, U Blei u kren ïa kaba shisha. U Blei u ïeit ïa ngi, u ai ngi ki shkor ban ïohsngew. U Blei u isynei ïa ngi. U Blei u long babha, u leh babha tam ha ka jingim jong ngi, u ai ngi ki shkor kaba ngin ïohsngew ïa kata ka ktien ka jong U Blei. U Blei u ai ngi ka jingpyrkhat, u ai ngi ka jingmut, u ai ngi kata ka jingsngewthuh, oh, kata ka jingmaïan ka jong U Blei. Lada ngi pyrkhat, lada ngi i shisha un U Blei jong ngi uba plan, uba pyrkhat na bynta ka jong nga ka jong phi, ba kan man bha, kan roi bha kata ka jingim jong nga, ka jingim ka jong phi. U ai ka jingmut, u ai ka jingpyrkhat, u ai ka jingsngewthuh, ba ngan sngewthuh, ba ngan pyrkhat, ba ngan nang ban shemphang ïa kata ka ktien kaba u kren ïa nga ïa phi. Nga ong ïa phi, lada phi ïohi lade, lada phi tip ïa lade ba phi long na U Blei, ngi long na U Blei, to ngin pynshah shkor ïa kata ka ktien jong U Blei. To ngin sngap, to ngin shah shkor, to ngin ïa puson, to ngin pdiang sngewbha ïa kata ka jingkren ka ktien jong U Blei ha ka jingim jong nga jong phi. Ai jaka ïa ka ktien jong U Blei ha ka dohnud jong phi. Lada phi shah shkor, ka ïoh jaka ka ktien jong U Blei. Lada phim shah shkor, ka ktien jong U Blei hangno kan ïoh jaka? Kan ym ïoh jaka. Te nga ong ïa phi, phi long na U Blei, ngi long na U Blei. U Blei u ong, kita kiba long na U Blei ki shah shkor ïa ki ktien ki jong U Blei, Ki sngap ïa ka ktien jong U Blei. Ki pdiang sngewbha ïa ki ktien ka jong U Blei. Ki ñiewkor, ki kheiñkor, ki burom ïa ka ktien jong U Blei. Haleluya, haleluya, haleluya. Hangne ngi lap bun ki Jiw kim sngap ïa U Jisu. Kim sngap ïa ka jingkren jong U Blei. Sngap hangne ong U Trai pat kumne. Namar kata keiñ phi phim shahshkor naba phim long na U Blei. Peit nga ong ïa phi. U Soitan u wan ai ki jingmut ha ki briew ba kim sngewbang, ba kim sngewthiang ban sngap ïa ka ktien jong U Blei, ban shahshkor ïa ka ktien jong U Blei. U Soitan ai ki jingmut, ki jingpyrkhat kiba sniew ha ki briew ba kin tharai sniew ïa kiwei, ba kin mut sniew ïa kiwei. Nga ong ïa phi ha kane ka por ba kynta, lada wan ki jingmut ha phi ba phim sngewbang, phim sngewthiang ban shahshkor ïa ka ktien jong U Blei, ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, kata ka jingmut ka dei na u Soitan. Kata ka dei ka jingmut ka dei na u Soitan. Bad u shukor ïa phi. Bad u la ïoh lad ban pynjot ïa ka jingim jong phi. Ban pynjot ïa ka jingim ka jong phi. Kynmaw kane kawei. U Jisu u ong ba lada phi shahshkor ïa u Soitan, lada phi sngap ïa kata ka jingai jingmut jong u Soitan, kpa jong phi dei u Soitan. Hynrei ngi dei ka jingpynlong ka jong U Blei. Ngi dei, ngi long na U Blei. Nga ong ïa phi, ong U Blei, to shahshkor ïa ka ktien jong u. Sngap ïa ka jinghikai ka ktien jong U Blei. Shahshkor ïa ka jingkren ka ktien ka jong U Blei. Wat sngap ïa u Soitan. Ïaleh pyrshah ïa u Soitan. Te un phet ïap na phi. Haleluya. Haleluya. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Lane ba kane ka khubor kaba ngi ïohsngew. Un kyrkhu ïa ngi baroh lang jong kane ka por ka mynta. U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh na ka bynta ka burom jong u. Amen.